ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Uweu samla yo belatip kerteng kumu Elias Lingdo Nonglan. Ubala arpulai snem karta ula khlano nagani gasla perthai ha ka step jong khat wai tarik ubanai no pra arjar arpuwei hadin ba ula shitom jor hadu kata-kata naga jingsha thombor ha ka kinhon jong ki runar kabala jia ha ka nyotarik ubanai no pra arjar arpuwei ha ka por kum khandai baji ai benmit kan budang yai lenti nadu Shillong Civil Hospital terter surok thembi jo Shillong. Yau samla ubala mansau jor na ka jingsha thombor ha kani kinhon ki runar ubala shuthia lengktop harut surok them bijoy ha padeng ka jingbom tip breu la lap na ki pajba ki bayai lenti ha ka step jong ka pra tarik ubnai no pra arhajar arpuwei ha ka bakila yarap man penkit no yau Shillong Civil Hospital na ka benta ban yo jing sumar kat ba udang don ha padeng ka jingsha sumar ha hospital di pulit ki badan ha police boot ha Shillong Civil Hospital kila tokit ru no new samla ya ka jingjia baro khnang bagatanat pulit kan duble ya ka badan kam kinong ilam jong ka seng henyo trep National Youth Front Shillong region hapo ka jingilam jong u president uba blesson dekhar lembar unong tremon ngobha uba marbot dekhar kila le jingo ya ka yeng ka sem jong new samla ubala khlat no uba sa ha ka snong mawyong nong neng block B ban lek pentingan bat ai mensim ni ka long ying ka bala mat ye ni ka jingjia ka bas ngosi kini ginong elam ka seng gila dawa ting ye ki bor pulit ban thwet mardor ye ki badan khti hagni ka kamrunar ban pengat ye ki hagi kindon ba perking jong ka ai hakasni nyu tarik dei ngam step ngalej bela dei te udang thia haying kasih nyu tarik tenda anawan belar don rahing tengah kali ki kun haying kun ksu jonga di ong imadu ila lek kai la phong juti lakit la kepala tenga kum kemi tam surung haying pha ki kamba usat les satre tam umle tengah kali ki kun te tang bangala kali ki kun tenda la poi khandai baje kumbang sat phun ye idale chano noro is ila pik bet ya ka phun te ha kata kasngi pade iklem pik ya ka phun te nga kum ka kami ngala don kam simba iklem pik ya ka phun te nga lapang kam sim kam tam ngilong ki paduk ba isat kersan ya kaying kasem elong uklem simsu ya kakapun te nga kum kami dalam berok simit ngala lambir ngala ayam ngala soto ikum nga kum kami barabor mjule kum ta tang kata kasni ngadon kam sim ka baso per sukia te nga kum kami ngala ayam step uklem simsu hadu nda ayu hadu dah dap khat arba je men sengi sayo jing teba la don sibir star la don ibru balap ong ba kun ula don haka surok ong kilakit no sibir renga ngila nga kum ka kemi tang mario jingtip ngala le sibir rangkat pati kun na le sibir ngatang siu i ba ilong berisu re ila telot ila dah tak bah te simit pada iki klan iyo borbiang kajing sumar da yo borbiang idala yo borbiang tengah keli ken iyo borbiang utang supet khmat pada nga keli dak iyo borbiang iong ngasat khot i da uheprit da udoi te ngap de utang sui nga kadur uang yang balai me pikeladur te nga me ber simit yang pikem sim kapun mono ha kun pija te uang yang aku me ngala sa lutelut ngala sa bom te nga keli bom mano kun ya pi ong bom
ong ki breu ki wan shwa uwe shu wan pan jing proj ong ai jing proj ong am don jing proj bang kham di biri re shu ong kum ta yanga te akali ong kasi na dikar ong klek lang namar ong shipang ong riu kasur kasi ong kasi mat kasai kum ta Long kia syok yu. Kila ya syok yu la jengem lut kamet kapat la jeng pang la pang na ka kerung na ka sengkai tang ban ring men sim ro mlak syuk ba peli iklat sau ba jem step haka khatwei tarik ka pendep i menin kasngi akasngi ublei ya pendep ha ulat tham bijoy ka ban lechane sa kadon arlat tu ban lech tham bijoy bat sa injali iya tu yang kendai baje mai ngala sa lute yang la sa syok mai ngam lang syuk ban lek mnom hadin hangta iparing yang kham hapo ibret yang kila syok yang nadu entai mai ngam ti berusuk dalong kumno ngam tip syuk kading ya tu ukun bagi ong don rangut kendai ngut ba idei basi parakha bat i nei kun ngai dei kun jong pasan ba ilap lumpaj ba ong yayan ya lipet udon brung tei bayap kasina di karta te tu kun pasan jongi ula lipet te ba itu ba idei bangat badang ya dei sibru la jong dei parakha te ula ra no sibir star kloy ban lej ai jing yarap apa sibir star ar pulai senem udang dap menin santarik benai kat ar te ngakum ke kemi ngapang nut akarpat ken ya ki bru jong ki pulit ba kin sim khia ba ken ngakum ke kemi ngapang not namang la pen heng la pen san i ngapang not lano kan jak ke dinjat bang lari i malak sumari i kata senem yang ngak kemi ngaketang aduk mesti majau umat ngakum ke kemi te pat jur ya ki pulit ba kin twet jane ki bru ban lap ba kila le benya ni ukun nga Bat ka baning kong kalong bangi pengi kum kaseng ni dap daka ni ngap ka mensim ka pang bani i la ujong do usnam bat ngi jutip ba kani kacingja kamdei tang menta na barabor ngi jui baki jongi ki suyap penyap klep ti ngi ningkong ngi penrem jur ya kani kacing le ru klau bat kacing le dan shu ya kata kacing sngau para brio ne kata kacing sngau brio bat hadu gila shim bat ya kacing im bat ladu na kacing im kacing ina kani perthai bat ni penrem ngi kum kaseng barok kowe bat ngim sekolah hi ban ong man chu shong man chu pej tang raki khmat ya ga baca ni penrem jur bat kap arpat kabangi dawapat na ka police department ba kadai ban sei ke mardor igini gi brio ki bodon kiti bat kat kum gajing tip jungi mentan ngi ishi ba kat kum gajing thu jing kimi kalong ba hakata gajing sha lute sha sho ma pedang gajing ya lenti jong lu samla hakalenti ka bodong ya dongwan nak kam ka jam nak duk kesuk kat kum gajing thu jing kimi ba ladon katu kani ki brio ki bo sedang man panjing pruit bat nangam nakata ka jing pau jing pruit bat ka basngusi kalong ba umdei tang kataru bangilai i osngo bi kimi la batai kumnu ba kila lute kila mi ki gang hang to po them bi joy ngim la manong ba de khasi ne de dukar dei kat ngujing thu ngi su thu sai ba hang tu ka don ka jinga don kitilang bat khasi ba dakar tina kaliang jongi kum kasang ngi kren sha gajat ben riu kham tam e shigi kun samla jongi makin kiaran lagi kam ki baya dei e kham tam e haudo osnam jong bane sho bane dat bad wada ban shim hadu e ka jingim ngi na kaliang jongi kasang ngi penrem mi kini ki briu bale ru klau ban ngi dawai ke police department bakan sai madan ya kini ki briu ki badan kiti ban shimno wat ya ka jingim
jong nu samla bagadi ban sai madan kam dei ban buri ngim sya ban buri kadi ban sai madan pan syai changi mana badan kiti bagadi ban ke polis department kadi ban pawi ke gerteng ro nginum la sya bat nakaliang juga sang kapalai pat ngin ngai budin ya gane bat ngin yai budin hado banda yo so jong ka hok uso jong ka jing shisha bat bakum kina ikme ila angnot bat ila kwa shisha ba intip mano badan kiti hang ne lada dei khamtam e gidok islam na jong ngaso shisi nga ai kini message ka ba nga kentu yaki pardo persnam ba ngingkiar haka ba dei e banyerak ti rak jat parado persnam bat lada dei ki wei pat ki barjala ka government ka ban shim ya ka responsibility ki pulit ki ban kemardor kata ka diging dawa jungi ka baar bat ka balai ka dei bangin yai but ya gani ka kes hado ba ka yeng ka jong ini kong ibaldu no ino kun ba inyo ya ka justice ka hok ka jing bishar ka ba hok ka ba shisha bangilai i haki social media kila spread ba ka jing sho ka jong i haka nyutrik haka por khandai baji hang tai po them bijoy haki tu ki lat anjali shato ngidap na ka jing lingo ba ngiyok sngo ba uni u pardo persnam jungi u sho hang tai po ka jaka bat ulah khala bat kala don ru ka jing ong ba ka jing sho ka jong u ka dei haki barjala te kum ka jing don ya kata ka jingkit khli ka responsibility na kaliang ka jungi ya udo usnam la jong ban pensisha ya kata ngilawan ban ikendu ya ikimi jong uni usamla alias lingdo nonglat ban yok sngo na ki bahing asem hatu kani ka dei shisha na em ba ka jing khlat no jong usamla alias lingdo lingmat uba sasho hang te po thembi joy hang te po lat anjali shatei kadesian em kata ka jing sasho hagini ki parcela bat pila yos ngau ya ka jing kran na kaliang ikimi na kaliang ki bahing bahasam ba kani ka jing ja ka ja hakapor khandai baji haka nyutrik jong ni ubanai ubamenta ba kita kibriu ki badon kumba parangut khandai ngut ya umarwe kila syo kila kerdam dusman hadu ba kani ka kurung ka jong u boro arliang kala jingem snam lut bat uni usamla ula khalat no hapo siber hostal haka khat witrik haka por saw boji tengirung idap daka jingsngo si ka bojor ka jingsong si ka ba hadu kata-kata ba ki prasnong ki jungi ki pardo ki persnam ki jungi ki trasnong ki jungi kin susha sho kin suja klep no hakti jong kita ki riusneo katkum ka video ko bela ye i menta ka sngiru ba mo u lakren da khtin pareng haba ki pulit ki la sim ya ni ka introduction hapo hospital ngiyo sngauru ba ong ba ki babun hi ki dei ki dakhar ki barjala bat ki don ru ki khasi ki be don lang hakata ka por ba ki sho yu u tingis dap da ka jing smulungo ba balai ken ba ki trashnong ki jungi man la ka por ki sho ki sya pniap dusman hakini ki brio ki bosneo le sing ala nong babun sien hakini ki barjala ngi i haki por ki bladap ru hagini hauni uju usnam hi baki don ru ki bla sasho ang tai po golfling mo hadu banda khlat ki samla ki perdok ki persnam ki jungi bat ngim ju i ba na kaliang ka government let's say kan follow up yakini ki kies bat hadu mentang ngam trai ba ka government ka police department kan yo kem yakini ki brio ki bodan kti ban sho dusman yaki perdok ki persnam ki jungi te hakani ka por ka pemta na kaliang ka junga da ka mensim ka jing sokya yaki perdok persnam wei na ki songla uba jai uba ikan uba babrio kundap senrang unduk no ya la ka jong ka jing im bat uba song basa hani po ka snong maulai ka jungi ngisngo ban penram jur bat ngisngo bitar hadu kata-kata ba kini ki wanja
nam taki khun samla ki jungi ngasngo ban karpat jur ya ka sarkar bat ya ka police department balada ka sarkar ka kwa ya ka law and order ka kwa ya ka songsuk songsan ka sarkar ka depan penbiang ya ka security ya ki trai muluk ki jungi ngakarpat ru ya ka police department bakadai ban pen state word ya kini ka kies bahkan thawet jur ya kini ki brio thang snam ki brio ki bala not ban shim hadu ya ka jingem jong uni samla ba ka police department ka de ban thawet jur bat ka de ban kiam mardor ya kini ki ebro te na kaliang ka jungiru ni pentip hang ne bangin sai kendo ya kibor jong ka sarkar le se la bande yo home minister namar ba kini ki jingjahi ki wanja man kapor mo ki jingsha sho ki khun samla ki jungi ki jingsha peniam ki jingja klem na kapor de na kaliang ka jungi ngim sngo la sha shu habi dei bat kani ka benta de na kaliang ka jungi ngin longrang ba bat ngin lej ben kendo ya ka government ling ba home minister namar ba PE namar ba ki jaka ki ba bunsin ba ki khun samla ki jungi ki do ya la ki jong ka jingem kidei be ha ki jaka ki bosniu mo kum ha kini ki themator ki jaka themator tu bonsin phila yo sngo mo ki jing sha sho ki khun samla ki jungi ki jing sha paniam kani ka jaka ba jai ni Elios lingdo nong laj du kani ka jaka ka ba sniu ba kalong ka ba itre mahang tu ki jaka kum ki lat them bijoy mo ki lat stan anjeli ki jaka ki ba sniu ba pet kum ha ki yo du kini ki ndiat sngi ki seng balang ki jungi kum ki HNF kala lej ban mo ban ujor ikini ki baro ki jingsha luti ki jong pardo opsnam ki jungi hapo kli yo mo ki jingsha klo opla kini ngin lej ban penpau how home minister ba ki trai muluk ki jungi ki de bendon ya ka security ka sarkar ka de ban ya kata ka security nam ta ki trai muluk ki jungi khamtam ya ki khon samla ki jungi khamtam ha ki tu ki jaka bat ka sarkar ka de ban bu ya ki security ru mo ya ki pulit ki de ban pen klan penjur ki ni jaka ki basneu kum ha ki themator kum ha ki ini ki jaka ki bawanja ki ni ki jingsha sho ki jingsha peniap ki khun samla ki jungi de na kaliang jungi ru ngi kentu ba na kaliang sarkar ru na kaliang police department ru ba ka de ban thwet jur ya kini ki reu transnam kini ki men sho no le singala badong mo ki ba bom dusmon ki ba sho dusmon ya kini ki perdok ki prasnam ki jungi ngi kentu ki police department ba kan thwet jur ngim kwa ba ka police department le se kan long kata ka ban susong klikti lani na kaliang jungi haban follow up namar gibon ki kies baki perdok persnam ki jungi kila sha bom dusmon kila sha peniam nrei hadu menta kita don ki kies ba ka police department kamla ban kem kita ki brio ki bodon kiti ban peniap ki kun samla ki jungi de na kaliang jungi kwa ba ka police department kadai ban le stom ki ni ka benta ba na kaliang jungi ru ngim num song that habi dei ba kadai wanta ngin wat ka jing sang ngin wat ya ka hok ba nga kentu ya ka ri ba ka jat ri hi bro ka wei ya ki sang balang hi bro ka wei ba di kun samla ki jungi nang nei shakmat ni de ben long ki bala pen kre ni de ben long ki beteli khnang ba ladang ngie tung kho hakum kini ki khap kum ba pios ngau na ki trayeng ki ong ba khandai ngut kini ki brio mo le si ki be don ha ka mix bat khasi bat dakhar ki don ki sho ki khadam dusman ya uni u Elios lingdo nong laj hadu ba ka kurung kam long shu bro arliang mo kala jingam snam hadu ba ulah du ila ka jong jingim dengan kentui kun samla jong kari ka brinyu tre ba koi ngilong ki bla pen kre ngilong ki ba khlan mo ngimdei ba ngilong ba ki ba le se ngin ngop ha ki rongpong ngin ngop ha ka bua ka tanglang ngin ngop ha ka jingdi drugs ha ka kiat hau kinja nani ha kan ko benta ka basni ko ba pentron yangi ki kun samla namar ngakwa ba kun samla ki long ki ba khlan let's say habang hi kendo ya community cap ki ba let's say ngim tip hakanu ko por ngini kendo maka perthai ki jaka ki ba don kini ki jaka ki ba bun kini ki barjala kala nang sneu mo pet na ka por ki kun samla ki jungi la nang ja la nang sho nang sha peniam dengan kentu kun samla ki jungi na ka sno mola yang kentu shwa bat kumjuru na ka bri nyu trap hi bro kawai ba ngin pen khlan la dia ba khnang ba la ngi tung kho banu ru ngila ban yadai la dia ban don kata ka self defense